Ko himmen ko para bayid how try Jisu Christ. Ngiyos ngo ha ka jimpule mendakas ni. Unaman ula pediang ia ublay. Kinong Nazareth kila kentay ia ublay. Unaman ula yomad ia ka jingid kerpang jong ublay ha ka jingim jongu. Badulala ban penbana. Omdon uble ha ka parte Henry tang ha Israel. Omdon uble ha ka parte barokaway Henry tang ha Israel. Kane kalong ka jimpan pana. Mindang hirung ilaban penbana. Sisin bang yomad yaga jingisne yaga jinga jongu Chris. Omdon uble ha parte barokaway Henry tang Jisu. Kumnong ilaban penbana kane ka kubor da ka jingim jongi tang lada ngi yomadu Jisu. Kito kibam yomad ya Jisu kimla ban ong satia omdon uble ha ka parte baro Henry tang Jisu. Ngiyos ngo, siya pang ka jingle jongi nong Nazareth. Kaya ka jingdo na jongi nong Nazareth. Kilas ngo shngain, kilas ngo sarong, but kila perkat barabor, kidon hapo ka jimpe jongo balay. Ki barabor kis ngo, kilong kibruyo ki badon hapo ka hima ubalay. But baru ki buriu ki don habar ka hima ublay. Kis no insider status. Kila kain yalade bakilong insider. But kiwe baro kilong outsider. Maki ki don hapo, kiwe ki don habar. Kane kalaban longa jimma jongi bun gi Kristan ha kanega juk. Ki perkat barabor ki don hapo. Henry ki don habar pinban. Ni perkat hoit namarba ngalong Kristan ngadon hapo ka himau balay. Kane kalong tangga jim perkat. Kane kalaban long tangga jing snow jongi. Kane kalaban long tangga jimmudur jongi. Haba ngingimpat le kano ka kam ban perlong iyangi hapo ka himau balay. Iyo pinban ngidon habar. Ngiperkat ngidon hapo namarba ngidon kane ka nam halo jongi. Kumbalong ki ju. Kila perkat barabor kilong gibruyo bala jid kerpang. Hoit unaman uang omdon uble ha ka parte baro kaway Henry tang ha Israel. Uble udon ha Israel. Uble udon sa udong jongi. Jisu udon sa udong jongi. Kahima uble kadon. Ka jimbenim kadon. Ka jinsius pa kadon. Henry ka jingkirli kabangide ban kirli. Hato kane ka jinsius pa. Kaba ublay utarwa hangi, uba wanra hangi. Hato kane ke jimpenim, kaba ujis ula wanra hangi. Kadon neyam hapo jongi. Tenteng ke jimperkat jongi, hoit ngilong kiburi balaitim. Kumbala perkat ya kiju. Ngishu perkat, shu mudur. Bat ngi keren sarong. Bangilong Kristan. Henry ngimpat don, kano kedak, ne kikam. Kaba perlong iyangi banyay ne hapo. Tang na marba ngilayo yang kane ka nam ngimpat long ki buryo badon hapo ka hima ubalay. Ngide ben tre na ka benda kane ka jinglong. Ngide ben yai tre badubale ben yai sa barabor hapo. Nakataka daw haba Jisu la Lehseh Nazareth ki buryo kimla ban pidiang setia ya Jisu. Namar ki ong ngi itu bahayawu. Ko himmen ko para
Bu na pedeng jongi ngidon ke jingtip siapangu Jisu. Bu na pedeng jongi ngilong giba puli Bible Lehseh. Bu na pedeng jongi ngilong giba syahikai syaka jinglong jonga balang Lehseh. Lehseh bu na pedeng jongi ngilong giba tibha ya ke document baro jonga balang. But baro ki doctrine jonga balang. Henry kane ke jingtip siapanga jingi kai jonga balang. Kane ke jingtip siapanga rukam Nonghapoh ka balang, ne kane ke jingtip siapang baro ke niam ke rukam jong ka balang, kam shimla ban yarap yangi ban Nonghapoh. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi, henry ke jingid kalaban penim yangi. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi, henry ke jingidu bele kalaban penim yangi. Kaya ke bala jia haka jingim jongi pait Israel kalong ki Jew kalong ki don jingtip henry kimba don jingid bunsi. Dina kata daw u Jisu ula keren persya bunsin iya ki Jew namar pilong kum ki jingtip pushara nabar pimdon eye hapo pimdon jingid hapo henry pilong giba bod ya ka rubrics pilong giba bod ya ka ain ka rule pilong giba pinbiang na dong syadong henry kalam pinbiang eye hakadonu ladang ngi ngim treben pinbiang ye kie hapo kadonu jangi kammendoy ban ong bangilong kerstan ngiru ngin kelalang kiberyo balasya kentai namar kita kiberyo kila raya Jisu syariat da kabamud ban kenyat yauna ria bunsin ke jingim jongi kalam tikkum gane ke kam ngiru ni kenyat ya Jisu syariat ngim tre ya Jisu ban ya trelang badni mallaka kelip ma jonga jingim ngikwa kampala henrengim don jingid haluru Jisu hangne Jisu la kran syai kadar hakabayo iya ki donu jongini ki brio jongane ka nong Nazaret badu Jisu kadau yaki umaham yaki ubele ula penpau ya kaburom syawun naman nong Syria jendin ubele ula peni ya ka jingisne jongu syaka rikende sarapat kalong jendin henry ublay ukoloy ban penim ya ke jingisne ublay ukoloy ban wanra ya ke bahabar hapo badu blay u kendait ya ke bahapo shabar kane kalonga jimma kabangi dei ban husia yo ublay un kenyat yanga yo habangi persyang ban kenyat ya ubele syariat ngiklat barabor hakane ke jingle jongi ubele un kenyat yangi syariat keriat hangne kalong tujo habangi perkat ya lade ngas ngobiang ngadon nadong syadong hake jingim jonga ngas ngokumen ngadon kaspa kapau ladang ngam mane ubleru kamlele ladang ngam kongo ubleru kamlele namar ngam duna eye kinmau Lehseh uble u kenyat ya pi syariat haba pi kenyat ya uble haba pi persamban kenyat ya uble syariat de mapi pin ngop hakeriat kane kalonga jimma ko himmen ko para kabangi de ban sumar nakane ke jimma kiju kim shimla sumar nanda ublay ula kenyat yaki ublay ula kenyat yaki ublay ula kentai lada manga ban mapi ngiyang ban kentai ya ublay ken mau shua bangin kentai ya ublay unsa kentai yangi tongin duai hakane ke Ïukharist Bakhuid banginum long kum kita ki kon ba ap ban kenyat ya utrai henry ngilong kikun ba treshitong ba bandon hapo ka jingsen syar jongu hapo ka hima ai ba ka jingi du Jisu
kanang sutit hapo jongi Jisu beid karku kardoy yangi penslay yangi wanra kan jing so tu hangi bangin nang pendrit yalade bangin num poi shabar ka jingir jame shabar ka hima jame bangin traishitam banya trailang batme baga jinga e jame kan perlong yangi banyaine para bor hapo enyaro ya utrai Jisu Christ Amen. Tangin.